lai benai mencuan nak kaliang jo kinong senong karuang kilak hang ya kawai ke factory ke badan hang teh senong halor ke jing bembat jongkai kita ki kendon ban penkut ya ka mariang bat nakani kala mi sipun ki jing naka benta kinong senong te kumbakalong mentahi halor kani nak kaliang jongka pollution board kala penmi ya kata ka jing penbena ba kila sya ban pleno ya kani ka factory mentah hadin ba kila dep ban le kita ki jing toket na kaleng jong kinong senong hi jong karuang mentah ka snipat kila wan hang ne po office jong kani ka pollution board khnang ba kinyo ban kali halor kani ka rai ha ka ba kila pelong ru ya kata ka jing yalang bat ka ka ba mi na kani ka jing yalang hi ngila yo ban ya keren na kinong yalam senong bat kumjuru na kikat tu kani kinong yalam ki bayarap ya kani ka senong ha ka ba dei ba kani ka factory haringkat ru bat i member secretary jong kanika pollution board ba ila batai halor ki kendon ayu bala pelait no ya kanika factory na kanika jing syakhang bam tak nande ka tem junga ko mo soda tenga kren ka ba shai la ka factory kana pen khen biang ka ne ka mut kam dei shu bang ni khang namar kat kum ke MOU ka bang la asan kam dei shu ke MOU ka bang shu asan marla ka kam marwat ki bru jong ka aro kila witness ni ka kam te kamut bala da kan bakla ni sekmat la ngima shu ban akren ni haban ya dir ka bor jong ka anjo kum urang ba snang te so thu ki ikhtiar ada grandon ka ji akren so thu kadang bha ka kam ada makir ki ko am pen ibor ada mangi ko am pen ibor hang ta kan poi be ka ji map so thu mut ila ban khang sindon ya karu kampar ai kamadu ka jingla ka singirul da kina pen khen ni sekmat amana du ka bas dang ru na ka office jong ka anju na office jong UDC ru loi ong ba pini bandon kata ke MOU mala kham ke MOU la pin chuya thok lumar ki kot kisla tam phi hi berka company teng la poi ha kinor no ki anju teng kala bania rai thok ke MOU pa thok ki bro ki bala don ke jing pulai kata kum kilo ya tengi kum kado basno ro ila 5 kilo ya pa thok ini ki MOU bangi habane sai ade mamla te UDC ru la kula dangi kado basnong ba pila de thok ke MOU wan sakamit ke jonga pangalong kumwe ba witness lami ke kam Malaysia sila dadan ka factory ka pen khen mut phi la ban ya kat kum ke jing lai ate ke jong phi namar ba kaneru hoi thakoi kaliang kora ka jing manto yangi kora ya kadong ka than hi borok kawe tang ba bangi pli de bangi pli kelut ngi pli ka ba matla reng ha ban pek ke namar ba kham ka jing su thu lang kum na ban pli ke ne naka snong chungi ong ba naka chispa nyau phau kamot ba kidai ki ba ya belas ngi ekta mut hala kala juju ki kam don ke ba blasi don ke ba tray banai don ke ba tray security ru ikata kaji don kale teng ka ra hi ka jing yo ka kot ka ekonomi jong kine ki shamba marjan marngi su thu hi lada kan kata ya ka kamai kaji teng ter kan kata hi babun balang tengi ru ga do basong kumbangi kwa na kong dawa kita jong kam jingi baro ka company kala manjur te bola manjur kata pade ya kata ka jing pli ban yo ka mai lang baro tengi ru ngaban pedang hi ya jing pli hakane ka factory te ngampala ban ong namar ba nakling habane su sa factory namar ba ya ki MOU ngan dep la shai men step te haban herbeng saudisi te lari su tulang la shai kamud ba ada kumno kamud ba hanu tayo mentahi sa pek hausi sa jan te nakling jongki bang iwan kendu ban ni sharma mtangi ong ba ka jingkhang ka khang jing ai closure notice pade kade na ka star pollution board de ka jingkhang ka ya kan ka plant jong ka factory pade khang ka dobar sinang tengi khang ka dobar sinang tengi kerpat mane ya ka office jong u jo ka pollution board har ka du sharman yong bahaswa pangin pli kene factory pi hape don lang bat phiru manadu ka bastang pi ai closure notice ma pi hi kum ka an te mentaru ban pli kene ode ban pi ka dobar sinang te kli jong phir pi ban phai ki bru jong pi ban pli lang abakat kum ka jingkan jong phir ki ong ba kila biang kita ki point tengi kat kum jing ong jung ki bakila biang ki pon tingi ngi manjur hi kata te ke bangin ekran padeng sat nang perkhati kene jing pha jung ni factory but ke jeti lam ka do barsnong kari kamat kade halor ka jing khang ya ka factory ruang da ka do barsnong rangkat lang da ka jing arab lang ka jongi ngaduk apa sedang ban khang ya kanika factory kabala khang nadu lai tarik jong ubnai mat jong uni usnami temata kala don jan lai banai tam ye ka jing khang ya kanika factory te nakali yang jongi hadin bangi lai shong yakra nang ni la don lang i chairman te nakali yang jong i member secretary nakali yang jong ki nong yalam snong da snong rang ruang nakali yang ki rangba ki long kemi bat kum juru la don lang da ki tugi nong mi khmat ya katuka factory ruang hakani ka banta ngila ay akali ngila don gajing ya kran ge te menne ilong ba o namar ba nakali yang jong factory ruang kala pun khu jo fly
nakaliang jong utrai factory ru kadai kat ni sia position ru kadai ka jing khnyat ba naliang utrai factory ru lei lo ong ban pli nadu uni tayo bladap nadu kini gi banai bladap nadu menin ru la penbor hadu myo ti ayudam su nakaliang jonga kumpara nong yarap ya ka snong ruang bat u sodaru la supun yang menin menmiti ring bangin ya hair no shani ban ya penbet ya takakam ban ya keren te kajing persang lei te kajur ba ban persang ban pli no ya kanika factory ruang kajing lap ka jonga te kumbalong himanta te kalong ke e ka ba kajing la kai le ka bajur ba hiken menta wat lai pulai lak de po jaru pin phan ya kajing im ya kajing yap jonggi pajba nong song snong ka ong ipin song kan no lada ngin ya khen da kanika dore di bai da kanika lai pulai lak de po ja menta penhiar pralak so po jar lengim ong bangi ko bisa long gaji lada ngi kenya ka dor kamut ba baki ya siu gumni da ka dor ya kajing im jong pajba kamut pajba u yap ula yap handrai mut takador ka kajing ken jong ka sipro sung kodol bot lani jong ka sorkar kamut baka kipaj ba kam idon dor ye gen u common man kador ka pisa ka de ban song dor baitang haka norms lani ka rule jong ka government anga so ban ong ba kadang sem stom bi ban pli ya kanika dalong ha kanika dur gen na iba kan sem kadang kandap da kajing ma ban pli ya kanika factory tamba kata da ka song sa kinong song snong namar ka yap ka im ban bam ya ka im ban bam ya ka yap ka syong kinong song snong jong ka yo snong gi badon hang to jing sa kam te ka jing lang balakot ki wan ye gando iki tamdan kono ka notice ban pemang jing lang te ki wan sini ki wan namata ka ruang factory ruang kam te ka ruang ka de ka sakam peripheral always ka badan hapo snong ruang mene ke lawan ki ya ong ban namar pi gini ka de ka factory ka bala sa khang la kumba lai penai ai tahade mala board iki procedure ka air water act ngila fine iki ter kila comply lini ke direction ngila ai kila board i kenton gi ai tahade maka task force jangi kala inspection kila submit report katkum ki report ba submit ke task force ngila ke bagi la violate ne penkhenyi gi ani ki por bunchwa kala long ka bala biang tahade kata katkum ka principle of natural justice ngimla masuk khang ba je factory hakta kawan ngi haban peli dalam bagi citi bala so do chairman gila weng no ayo to closure notice temene ki wan man kali phang hata tingi ong nakaleng jongi daga citi officially ngila ai bala weng ya ga closure notice ka bamut kila ban peli kata ka daga jingpun sa daga jongi namar sesen da pim honi order ba ai buriule ni agree by the order be haban appeal tekindi ki buriule ki appeal anda gila appeal tinggal ayo approval la approve chairman ba katkum ka rule ka biang ban ka katan ka professor ban pendrit tahdi bala phakhen gilai khen ki engineers ai barakat kilap ba kabarin do ngila ba nai kate ka hias ka pralak sa pusan ja taya kata ta langkat kum ga ai report ai barakat kidam kadan ki provision hapo ka era water ga jingilap jongi kilap penjabo ai ye kiwa na ba ki the yo to fly eyes ta ka ai ki jing complain jang kisno ka de ka ba sisa na ta ga daw ngiru ngi khang ge factory banda de ki complain ke ba de ke bom sisa tam don da bang khang andai ka de hapok ka water act bagi khang ni ka ta hadin bang irwo ka de hapok water act era ki em pai kam ne hapok ka section 24 25 for even hapok section 5 jang ka environmental protection act ki dan ki ka authorize ngi ban ai ki direction ka bamut hangni mata hakasing nang kong gila pha bakin light inspect kila penjabo kila the hangni hangta illegal dumping ni ai halor ka section 5 jong environment protection act la ai ki direction bide pan kho ye gini hapo ka tasni kata ka de direction ka ai ba phela penjabo manta pi ha ban si kat ni side by side tahadin ba ki kila company le ni kila de ban kho yo to fly ice ki file report singi ba kat kum ka direction be phi lembaga ne ki ngila de ban le bar khoi hangni idon gidur ke dar bara thade bala yo apdiang ye kata compliance report ni pha ye ka team jongi kata source ban verify laga dai ni em kat kum bagi kam be de ble ta task force jongi ka lalai bagi kandan ka ba kanthop langi scientist ki engineer ki lab ba ai ba ki la file compliance report ki long ke basis ta halor kata ke revoke no ya ka closure notice people ke amuyu ngimdan jinga dai ai ba kata ke amuyu kani ke jinga dai ke de kasnong dorbar snong ruang ba factory ma kani ke dai kam de jurisdiction jangi ngim lang authorize ngimdan bari ai ru ban enter into party amar ngi long concern but lani authorize ba hapa ka era water act ni
ngidan bor man paitangi kita kai hendrai kata ke MOU ka bagi dan sabar ngimdan bor hiru ban implement kata ada justu apa deng party joki tinggal kon syam ngai ko belai dorbar wiang bagawan rai di complain mar teng ngimla bandan habaro ke jaka hendrai ladawan ki complain isuk simbala yo complain in grievance ngisuk ban pa gi officer jangi tamenta pada ngina sudah recruit pi mener ngidan ya orientation program komba khathamut ngila yo additional staff dan rai swai kata ngiran dang ke basan 5% tadaka jingwan jing extra manpower but khamta me daga jing ye kendu yo ni ma siang bang ye kendu menta ta kala ai sibu na ye jing hi kai banang ni sakaman shwa ban ja gane ni long pikir hi mengi dan pe berkhat ni